Kublai pi bro ki perlok sa sisin pat leng bagan ka video. Ngap diang so bai pi iway. But ngadon kata ka jingkeli ka pangakwa ban bu hang ni ka long ba. Hatu ka jela bat ka jaitbynriew jongi. Kadang sate Mraw. Bat ki wei pat ki jaitbynriew lane bat ki wei pat ki jela. Lane kala yo ya kata ka jing lat lut ka bapura. Namar balai ngapu ikan ni ka jingkeli bat ka ai ka penlong nga ban wanra ikan ni ka jingkeli ka long ba. Hadin bang yoi ba ka jing lit tur bat ka jing lit jong kaseng KSU bat ka RBYF chateki sha ka shnong border ka shnong ka kerteng ka shnong umat ngiyui ba ka don ka jing khanglat na jong ki pulis Assam te ka jing kali ni ka long ba hatu kata ka shnong umat ka dei ka shnong jong ka Assam la ni ka shnong jong khasi habang ngi tang na ka kerteng ru ngi sautu ba kata ka shnong ka dei tang ka kerteng ru ngi la sautu ba ka dei ka kerteng khasi te sakai pat ngi dang artatin bat sakai pat ka bangim pat syai halor ka ni te kai ka ba penlong yang ban bu ka ni ka jing keli ka long ba habangi pet habangi Phai ka long sha ka jing du jing kyrmen namar balai ni don ki nongmihkhmat ni don ki minister ki badai ki brew ki ba jaipede ki brew ki ba kelut bat ki brew ki bomdon skor ki brew ki bomdon khmat ban pet ki brew ki bomdon skor ban snap le ban yo sngaw bat ki brew ki ba jaitu ki ba shong bat ki ba shong jaipede tang po sekretariat rei kim tip bat ka ai ka ba je bat ka ai ka ba long sabar bat sakawai ka jaitbynriew jongi nadu ki por jong tirot sing habangi pule na ki kot school ngi yo sngaw ki khana ha ka jing sha thombor jong ki khasi ha ka jing sha thombor jong ka jaitbynriew ha ki sarkar phareng lengba kita ki sipai phareng ki bala thombor ki khunlung khna ki khamtam ki longkmi ki kenthei ha ka ba kim don shu kata ka shong sup shong sngan bat kim don shu kata ka jing he men sim jong ki henrei ki la shu rit men sim te henrei ngi pet biang ha kni ki sngi ha ka ba kumbala batai kumbala yathu da i rang ba shnong jong ka shnong langpi ila batai shai ba ka shnong hate po khap bordar kim don ni ka jing shong sup shong sngan bat ki don ni ka jing shong sir ha ka ba ki khunlung khna ki kenthei kim don ni kata ka jing sngan jong ki ha ka leit kawan namar ba ki sipai Assam ki thombor bat ki le don bor na ka por sha ka por bat ibu ka jing keli hang ne ka long ba hato manopat ban pet ya kini ki jing jong ki pat khasi jong ki KHUN ki HAJAR jong ka HYNញៀវtrep lada kini ki nongmihkhmat lada kini ki he sarkar lada kini ki minister jongi kim tip ya ki jing bat kim pet kim le halor kini ki jing ki bat ki parado ki prasnam jongi ki ya kendu bat habanga kren ya kini ka phang ngamla ban supen kut tangkum ne hanrei ngak kwaru ban kren bat ngakwa ban pensai ni ka long ba ngidon kam ya ka solution bat ngidon kam ban wat ya kata ka ka solution ka bangila ban wanra ya ka jing song suk song sngan bangin lat na kata ki jing sate Mraw ha ka bangi pet menta ngiui ba ha bangi Phai sakiliang khaput ni sate Mraw ha sarkar Assam sate Mraw ki pulis Assam ladangi Phai pat saki khapsor ladangi Phai sakpo sor ni sate Mraw pat ki Barjylla ni sate Mraw pat ha ki Mynderi te kai kata ka solution bat kai kata ka jing ai jing mut na kaliang jonga namar ba kani ka long balai ka jie kumne bat balai ka long kumne namar ba ki nongmihkhmat jongi kim tip ya kala ka jong ka kamram jongki kim tip la ka jong ka jingkit kli jongki bat ngiru kum ki pat ba ngim tip ya ka dor jong kata ka jing kordor ban jit ya ki nongmihkhmat te leng ba kani ka video ngakwa ban ai jing mut hone ka long ba ki pat ba nang ni sakmat ki dai ban kendet benriu ba ha ba ki jit ya ki nongmihkhmat ki dei ban jit ya kita nongmihkhmat ki balong kamu tirot sing kamu kyang nong ba ki bom salia ban pha ila ka jong ka jing im ban IT ila ka jong ka jing im nak benta ka ribet ka jaitbynriew bat lada ki pat ba ki la sautu ya ka jing koridor ban jit ki nongmihkhmat bat ngila ban penyo kita ki nongmihkhmat ki bas nut ban IT met ban mensim yela dia nak benta ka ribet ka jaitbynriew om bakin shu long nongmihkhmat tang nam ta ka jing mentoi simet jongki tang nam ta ban yo khwan spa tang nam ta ban yo ban penyaji kita ki skim sarkar kabamut ka ribet ki jaitbynriew jongi kan sakalah rei ladang ngimpat sotu ya kata ka dor jong ka jingjit nongmihkhmat kamut ba nginang sate Mraw langi Phai haki khaput ladangi Phai po soru ngin sa dap stang ka jing sate Mraw bat ngin sa kelalong nongwei hala ka jong kari sisin kasni kublai sibun